India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kajing Ther Namding dikishpai Jong ke Israel cha Damascus henne kesngi klawan ra kajing yap Jong ki khandai ngut ki riwele persha kata kentup ya san ngut ki shipai Syria ha kajing thombor ka bashir khai nadu ka besdang Jong uni usnam arhajar arpuar ong ka kenhon jurep thma ka kenhon ka badai khmi halor ki hok long brio man brio ke Syria kala ong baka jaka bu tiar ya pom bat ki babon ki jaka trekam Jong ki riwele persha Jong ki badan ke jingedai bat ke Iran hapo Syria ke dena pedeng kini ke belasha penjulor kilat pathai khubor Jong ke sarkar Syria ru kala pentikna halor ki South League santli ke jingjulor lingba kate ke jing sha Ther Namding ke bana sun kinong shuan Israel ke pelong ke jing thombor ke bana sun ha kapor badang step perngam kata da ke bather ki babun tli ki jaka ha ki benta Jong ke nong ba Damascus ong kalat pathai khubor kabla shim ke jing kren Jong ki he shipai hak jing tokit benya la sham bigla dan sangut ki shipai ke blayap laingut ki beminsaw da lor ki jing julor Jong ki tiar kitar kani ka kam thombor kadang ke badang shen klawan longru hadin ke jing thombor ke blaja hajan Damascus hak khat sautrik mentau benai ndai ke bom sham lawan ra ke no ke jing julor ong kalat pathai khubor Jong ka Syria ka kinhon jure benya ka badan ya ka office trekam ha UK bat ka badan ni shibon ba kitna trekam Jongka haki benta Jong ka Syria ka laong ba prangut ki wei pat ki breu kira mensaw ha ka te ke jing sha Ther Namding kat baki Israel kam ju kampen pau e halor ke jing Ther bom ki Jongka hindai kala pediang bakala pelong ki jing Ther ke bada ki spa asien ha po Syria na do ka snam arhajar arpuwe kishipai Israel ke pelong ikini ke jing Ther bom khnang ban khangla ikinong shun bahakmat e Jong ke Iran bakan yo jaka hapo ka te ke ri ba marjan